Kawai ka samlalut bakat news nam kerta kalajat ngai menta lash peus ngi na kawai kedukan bakat bala. Kabadon ha kisnong permadan Eastern West Kasihil. Kane ka samlalut ka keteng ka samla ribayahun mangar kabadai hi na kisnong permadan. Kane ka samla kalajat ngai na duk akat santrik jom nanai lar. Bat lalit ujor syaki pulit ka Mairang Police Station ha kat pratrik jom nanai lar. Kat kum ke jing thu jong Superintendent of Police ka distrik ki pulit ki subajur ba kane ka samla kala syara bor ha wai briu bagerteng u thombor lang sopho ubadai na kasnong umdum bat hadu menta omlap din setia shano kine ki angut kidon ki pulit ki pelong ya ke jing tokit ban lapdin ya kane ka samla lut bat kila register ya kane ka kes Hamairang Police Station bat ka jing tokit kala ya syakman open tip ba kane ka samla lut ka jerong kumbasan put bat ka don yaw snyu ubajerong kapong ya kapalau strongly badon jingshon daki klur ka jan kersha rong kti bat ka patlun thok line rongli rongyong la kerpat ba kino kino ki badon jingtip halor kine ki arngut ki la ban patip sha ka office lane ha mobile number riu not khandai lai not pra khandai san khandai ya kinong a jingtip en saburi ya ka kerteng ge jongki